Ki nongñiah kali kamai hapoh ka lama jong ka Jowai Shillong Guwahati Tourist Cab Association ha ka 24 tarik u Nailar 2022 ki la pynlong ka jingïashong kyllaiñ myngor ha stand Shillong bad hadien pat ki bor district ki la phah kynriah noh sha lad kiang nangbah Government College Jowai ryngkat ki placard kum ka dak ban pynpaw ka jingpyrshah jur halor ka jingshah pynïap dusmon u para dkhot u Bah Fullmoon Kharsahnoh ba na ka shnong Lyrnai, West Jaintia Hills ha ka miet 16 tarik mynta u bnai katba u dang leit kamai. Ha kaba ïa ka met ïap jong u la lap ha Mynkre, East Jaintia Hills katba ka kali jong u ka dang jah rngai haduh mynta. Ha kane ka jingshong kyllaiñ myngor la don lang ki bahaïing hasem u Bah Fullmoon Kharsahnoh, bam kwai ha dwar U Blei, u Waheh Shnong Lyrnai u Koyas Kharbithai bad kiwei pat ki kynhun ñiah kali kamai ba na Khasi bad Jaintia, ki seiñ bhalang bad kiwei. Kum ka ïing ha ka jingïaid lynti jong ki ban wad ïa ka hok, kim beiñ ïa ka aiñ namar katkum ka jingïaid lynti ki lap ba ka ïaid shakhmat ïa ka kam. Tang ba ki khmih lynti bad angnud eh ba ka aiñ kan trei shitom haduh ban da lap ïa ki ba don kti khnang ba kum kine kin ym jia shuh ïa ki mynsiem ba lui lui. Na ka liang u Waheh Shnong Lyrnai bad u Bah John Lyngdoh, Secretary Jowai Shillong Guwahati Tourist Cab Association ruh ki la kyrpad ïa ka aiñ ban shim khia khnang ban long ka jingshngaiñ ïa kiwei pat ki nongñiah kali kamai kumjuh ïa ki paidbah ba leit ba wan. Wani na ka liang yong ka Jowai Shillong Tourist Cab Association, i kam ka seng hadien wa da em katu ka jingjia ka wa wi na ki dkhot u yong i u late Fullmoon Kharsahnoh da shah rah bor ïa u katu ka 16 tarik. Da hadien wa da chem ïa u da dep pyndep ïa waroh ki kam wa ïatoh na ka liang yong kate. Te ine na ka liang yong ka seng ïa mih paidbah i kamni, te wa strike i, ym em u ïa kamai i, wa toh wa u pynïoh i sha ka sorkar, wa u pynïoh i sha kiwi te wan ki bru chemphang wa halor, wa toh i kam ka seng i em i da ka mynsiem ka wa sñiaw khia, wa ka jingkitkhlieh, wa ym toh u e lad i ïa kam kini ki jingjia na ka por sha ka por. I kam ka seng pynïoh ïa ka dak ka jingïatylli, wa toh u chim khia ïa kam kini ki kam, wa ki mynsiem ki wa lui lui nini shaphrang ym hoi de u jia kamni. Kamte leh ban jur i da wa pynman i ïa kani ka jingshong kyllaiñ myngor ka wa jai jai, wa chibet leh janmiet da u em ka jingïathang mombati kam ka dak ka jingïatylli, ka dak ka jingsñiawlem, wa toh u chim khia ki, wa la dam chim khia ki ki bor ka halor toh u pait ïa kani, wa teng wa ki driver tourist yong i na Ri Lum Jaintia u ïar jot ki wi hadien wi. Kamte i ka dak wa wan i hini da ka jingsñiaw khia, toh ruh pyrchah ïa ka sorkar. Hynrei i wan i da ka jingkitkhlieh kam ki wi na ki nongkreh hapoh yong ka seng, wa pynku ïa ka kamai ka kajih, wa ym hoi u jia de kam kini ki jingjia. Wa ka sorkar leh ki bor ki halor leh toh u chim khia ki ïa kani. Kani ka dak toh ka wa i ne da pynïoh i ïa ka jingtylli hapoh yong ka seng ki yong i. Te kam katkam ka wa da lai i na ka yung ka sem leh ym sngew hun i mo. U jia kam kini ki bru ki wa lui lui, u mih na yung na sem u leit kamai kajih. U mih ki na yung na sem ïa u leit shi sur shi dur u ïoh ïa ka khih ka khan ïa u pyndap ïa ka yung ka sem. Te i kam ka yung ka sem shisien pyrkhat te ong ka bei to eh ka. Even kam ki shipayu, kam ka yung ka sem, ki lok ki jor, ki kha ki man, ei bad ki i ka kti ka mon ka kti ka diang, u ong bad ki ym hoi se u e lad i u suki i kam ini. U su u ong na i eh ka kam tu. Te dei ni te bynta da mut i kam ka yung ka sem la lai bad i cha ka aiñ se. Lai kyrpad i man ka sngi lai bad i cha police station. Te u ïarap ki i u kwah bad i na ka liang ka yung u ïoh hi kini ki bru pynshitom i ki se. Kam na ka aiñ dem. Te kam da lai i ha police station de nga sngew i o mut. Ka kti ka mon yong ka aiñ ym em u chong ïa ko se. Haduh ini khyllipmat mut kam da limi i te mut ïoh i kata ka jing kat kan man ka wa lai te mut ïoh i kata ka jingïarap na ka sorkar wa na ka liang yong ka aiñ yong ka police department naduh SP le mut sngew i se mut ym em ong i ym em u beiñ i ong i ka aiñ em kreh kam ko ka lai ko chakhmat. Te khmih lynti wa kani ka jingkreh kam yong ka aiñ u chim khia ko u ïoh ko kam ni jingjia mut i kam ka yung ka sem i ïoh i wa daw ïoh i se ïoh soh. U ïoh hi u pynshitom ïa kita ki bru ki wa leh kam kini ki kam bymman.